kubor nakaslem jong unong san Hima. Din kajing pensapriang ki kubor banakaliang kaseng kun hinyo trap National Awakening Movement kan sa peniyang kertong da kakong Teilinia thank you Napoh ka Mylliem constituency bani kun ya ka election MDC syapo ka Khasi Hills Autonomous District Council. Hynrei haba pensyai halor kani nakaliang working president kaseng uba Thomas Pasa uloong baha kajing ya penbet kam ka bajanai baha da kaseng laso thu syai banakaliang kakong Teilinia thank you menta kadon hakikam kibakam la satya banyeng bat bani kun pat ya ka MDC election kaban salong haw arpuway terik urumpang arhajar apusan kumban chukudaw hangni kakong Teilinia thank you kade ka MDC barim jong ka Mylliem constituency bat kabade ka shongkonor barim jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haga jingyo banyekren bat uba Thomas Pasa ubade ukertong uban Aireng ya ka election MDC syapo Khasi Hills Autonomous District Council Napoh kajayaw mau prem constituency uloong banakaliang kaseng watla kaladon ya kajingmut ban penyeng da kakong Teilinia thank you Napoh ka Mylliem constituency ha kani ka election MDC syapo ka KHADC Hynrei ha kajing kren so thu lang da baro kinongkit kam kaseng kalarai ban penyeng no da ukpa jong ka Teilinia uba pensyai manix im ubadeiru u MLA barim ka Mylliem constituency ubala job license ha ka election MLA bat ha ka juk kapor ubadeiru uwe ubaldan benta ha kaban long kum unong seng ya ka Khnam ha kipor ki bamenshwa ikong Teilinia nya kun na ka Khnam dia tu kata ka diga jing syabat mas hadin ka jingya penbai ka bajanai ba ni don ka jusung tu ba lese ne nakalian jing kong Teilinia idon ni ka kam ka ba lese in mla ban benta ban ya kun ba dai ka ni MC election na ta ka daw ne ka seng lai penbai ba ban mi khmat kena ka Khnam nang tira po Mylliem constituency indi ba pensyai maniksi te kata ka de ka balai penbet ka jing ya so thu jumut lang borok lang ti adu mentakan nungot ki kertang pila se ka Khnam nama ka first mentak total ki candidate jong ka party bang finalize kin dai bi khat saw ki ba nila pen khre ban file ki nomination kum bala permana da ka DC office mana ta kini kin de ki finalist kiba extra kiba mi mentah hadin tu baji penmi jongi kiles kedai Napoh Mylliem Napoh nong Hymai po laban langsung tun Napoh mau hati ini kini extra ti hatu ki don pat ne em ki kenthai ki banya khon ne ki long keme banya khon Napoh ka seng em nak kalian kacungi kiba kon borok kede ki serang ki orang bai borok dan menu-menu kede ki long keme ki kenthai hatu ki dangdan ki bapan tiket na ka seng hadu mentah em ki don ki barang wan tang bang ngila cross ya ka por ban ni pedang application marang kum gajing suthu i ka por kam shashu marang ya ban por pada kum no ban khre na kum ta ka ni election pada ta ka daw na kalian seng ka meeting barang Shuh dak mencis ni ada bi penbej ba lese nang ni sakhamat ni pedang Shuh ki application but min kut no ini gajing application le de gajing scrutiny ki candidate but kini ki bang arai ka saw in the final candidate ki bang nak ka party ki ban mi khmat de election syakat po ka KHDC